Kuble biang ya pi sachisin pat perlok ngawan rak biang syapi ya kawai ka kubor lani ka dawai ka ba pi sngotenat maha ban sngap lani pila ban suk ban shna ya kini ki jai dawai. Ini I dai iso ibangi syait ba man la kapur te haswa bangan sapatai ya kata sngap nakut syekut kenang ba pila ban shna lani pimla ban syugeli arsin lasin yanga namar pila adap sngap lupa tiak patiak nakut syakut te parolong nga snobha ban kerpat ipi snobha ban ya like ya subscribe ya share ya kani ka channel ka jongi bangin wanra shibun ba ki jai dawai ki baper nak benta jongpi bat ya ki parolok baro chitulup jong kari khasi jantia bai ka jongi te menta haswa bangan sapata ya kata te snobha ya subscribe lang mo but ngada kerpadu epi ba kani ka channel kan wanra ya ki jajing ya ki dawai ki baper halor ka advertisement but ka weiru kadai ka jing hikai nagam ta ba phi phin shnahi te uni u ding so pej ulong jermi kumne piju ithu bhayo ne haki bobon bha ki jaka ba phi phithung uni udai uso kevi mo udai uso kevi tangba mentapat ngidang syurep 4 long pak jan phu sentiu hi malumala te uni uso kevi udai udawai ubalong composition bat u oflagizin mo oflagizin microgel pijutip hayo microgel mo te uni ukevi habab ula so utu ukevi pin khet ya utu ukevi bat ot ya bat sa shet ha ka lakum no pin ai ar klat ka uso kevi pin shet kumba shi pautli knang ba kadawai kan klan ha tinakmenta uni uso kevi utrekam nakamta ki basot ki kulong ki basuot lane ki ba penhiar snam ki ba penhiar ma kini ki ba penhiar bat suot snam bat kumta ter habau kulung jong pi udon ya ka jing suot usu utar bat lane upenhiar kumta ter bat kawai ka ba best palat kalong ba uni usok kivi udon ya ka power ka ba klan ba namar ba yakini ki khulung ki badon ki nyang sopet yong lane nyang sopet sau kaju hi hendrai pila ban shet bat ayo khulung khendiat lane yakiten ben pila bandi lai shamoy namar ba kalong klan ba hadu kata te tangkum tahi parlok nakmta uni uso kevi te lada phimdon ru snobha thong no hagiying ki sam ki jongphi bat sapendon kam yu ni omdai tangban bam henrei udai ru u power medicine u baklan tam hadu kata mo te tangkum tahi parlok nakmta uni uso kevi kala clear thrai ya kane ke jing patai ke jonga lada phim so thu bharu so bha sa phone yanga bat sadaya thu bha ba unu dawai ba phi kwa bat ka jaka ai dawai ke jonga hanong spung was khazil kadai san sngi lenter bat chisngi ngaja bat ngadon ha umlingka man la ka sngi balang bat Wednesday te lada kinu ki badon ya ki jingpang ki baper so bha sa phone sa kontak yo nombar jonga bat ngan sa kran ya phi da ka basai bat ngan ya thu ya phi da ka basai bat let's see phi don kam ban sim dawai ru sawan bat sa phone sa kontak yanga te so bha subscribe ya kene ka channel ka jongi bangi wanra shibun ba ki habayade bat ka dawai khasi bat ki wai ki khubor na keleng saudong jong kari khuble shibun ngin sei kendu pan ha ka wai pat ka video khuble shibun ni phi baro